Ha phi ki samla ba ïeit, ha kane ka jingïakynduh lang jong phi ka Zone 7 ha Umsohlait Parish, ryngkat bad ka theme U Khrist u jingkyrmen jong ngi. Kane ka pynkynmaw ba ha kane ka pyrthei kaba la kah dum da u lyoh jong ka jingartatien, ka jingsheptieng, ka jingkylla, ka jingkulmar jingmut, U Khrist u ïai long ka jingkyrmen jong ngi. Kane ka pynkynmaw ruh, ka khot ka wer ruh ïa ngi bad khamtam ïa phi ki samla ban long ka jingkyrmen na ka bynta kiwei ruh ha kane ka pyrthei kaba don kum kita ki jingeh kiba pher ba pher. Te ai ba kane ka jingïakynduh lang jong phi ha kane ka convention hangne ha Umsohlait Parish kan pynlong ïa phi ban ngam jylliew ïa ka jingkynduh jong phi ïa U Jisu Khrist, ban kham pynskhem shuh ïa ka jingngeit jong phi, ban kham pynshitrhem shuh shuh ïa ka jingngeit jong phi, bad ha kata ka rukom phi ïakynduh ïa U Jisu ha ka jingim jong phi, bad phi ïoh mad ïa kata ka jingkyrmen kaba U Jisu u ai ïa phi. Bad haba phi ïoh kata ka jingkyrmen, phi lah ruh ban ai kata ka jingkyrmen sha kiwei pat. Te shim bynta da kaba shitrhem ha kane ka convention. Nga ngeit skhem, nga tip, nga la ïohi naduh ka sngi kaba nyngkong ba phi la shim bynta da ka jingshitrhem, phi la pynkhreh bha. Nga ngeit skhem, ngam artatien ba phi la ïakynduh ïa U Jisu ha kane ka convention jong phi. Bad haba phi la ïakynduh ïa U Jisu, phin ym duh jingkyrmen. Phi lah ban long pynban ki atiar jong ka jingkyrmen na ka bynta kiwei. Da phi la leit phai nangne, sngewbha long ki atiar jong ka jingkyrmen ïa kiwei pat ki khun samla ki bym lah ban poi sha kane ka jaka, sha kane ka convention. Te khublei shibun, khublei shi hajar nguh, khublei kyrkhu kyrdoh ïa phi iwei pa iwei.